Uba Commander Sangpleang badi unong ilam jaga sengkin nong rep Hill Farmers Union badi ru unong songsenong naga Than Southwest Khasi Hills District haga karpratri wiayang ula penpau ke jing ngongu baga Southwest Khasi Hills District kadi ke Weni District ke Rius Pak ki kam jonga perthai ke badan shibun ki jaka ki balapau pa halor kani ke benta ula kentui ke sarkar jela daga baong baga badan kam kadi ke surok banda benta ke jing temu ban pentre ke surok intermediate nalat maureng weiloi semau kerwat kala idon kam ban ai ni itu no daga surok national highway ulong ru bak skim naga jella kalong ke barit hendrela da yo no naga central skim kum ke national highway ke bahe kan long ke babiang ye kinong wan jo kai perthai bakan long ru ke jingker khu ke bakrau ya ka Than Southwest Khasi Hills District hi bro ke we menta ngaron hakani ka we na kijaka ka ba ngila banong bakadi ka we ni kijaka ka ba kring ye ke babun kinong wan jingo kai hangni hakasinong hanong lang hakaba kidon kini ke mau bena dangshan ngala yo banwan yalam iki briu na po Australia haba kilayero ya kejing internet jong ne kajaka bat mentang ngadon hangni ya kaban penpau ya kejing don kam bangin gentiu ya kam jengo kai perthai hakani kadong kathan kejungi hakani kathan Southwest boro kawai ngidon iki babun ki jaka jengo kai la kalong kani ka jaka ban pe iki mau benak ne nonglang la kalong ya ka fish sanctuary hang dai haroba la kalong ulum nong senri la kalong ka senrang murin ngidon ye keksyaj urnar nang ta ngidon ye ki wei ki jaka kum ka hot spring ha ka pau nam ha nang ta ngidon ye ki wei ki jaka ki be internet ki jaka jengok kai kum kene ka morong lang viewpoint bat kum ta teter te ban kentiu ye kini ki kam jengok kai perthai ngidon kam ye ka surok ka babiang kum ba kalong menta nang ne nadu lat moreng nadu na lat moreng hadu bengin napoi hangni hamo kurwat ngiyo tang ye ka surok ka basniu ka ba ngila banong ka surok ka ba khorru khoram te menta ngi yo jingtep ba nakliang jong ka government ka kwa ye ka ban sina ye kane ka surok intermediate nadu lat moreng ha weiloi bar kumjuru lengba na weiloi shamo kurwat lengba kane ka North East Infrastructure Development Scheme terei kumwei ni kisamla jong dong kathan ngasudon kam banakliang jong ka sarkar India kahap ye kaban itu no ye kene ka surok kum ka national highway namar ba kini ki state scheme la ki shnai ki surok ka jing he jing ka surok kan long tang kumba san meter tam kat ba ka national highway kan dei ka tulen nang tangin yo aru ka surok ka ba 10 meter bar kani ka surok kan long ka surok ka ba la ban kring ye shibun ki kam jingo kai perthai house nem hakini ki snem baladep nakliang jong menteri jong katnat ba dei khmi ka surok Nitin Gadkari ulapan bena ba ye kani ka surok nalat moreng semua kurwat hadu ranikor on itu no kum kawai na ki national highway ten rei ngiola bantip na ki ikadaw la cancel no yakene tenga sngo ba nakaliang jong ki paiba jong ka Southwest ngiri bandawa bangin yo no la ka jong ka national highway bar haju kapor ki nong mikmat ki badai na kani ka Than kentup ya nong mikmat na mau kurwat na ranikor na mau plang bat na mau senram ru kumju ki ban don ni ki jingi trelang na kamtaban push ka central government bangin yo no la ka jong ka national highway ngadon ki jingai ki baskem bat ngi kum ki samlang ngidon ki jingai ki baskem bala dang yo ka national highway ki kam jingo kai perthai kin kiu hakane ka dong ka Than chate lam ingi bat khamtam kin kiu hakane ka Than jong katnat ba dei khmi ka surok Nitin Gadkari ulapan bena ba ye kane ka surok nalat moreng semua kurwat hadu ranikor on itu no kum kawai na ki national highway ten rei ngiola bantip na ki ikadaw la cancel no yakene tenga sngo ba nakaliang jong ki paiba jong ka Southwest ngiri bandawa bangin yo no la ka jong ka national highway bar haju kapor ki nong mikmat ki badai na kane ka Than kentup ya nong mikmat na mau kurwat na ranikor na mau plang bat na mau senram ru kumju ki ban don ni ki jingi trelang na kamtaban push ka central government bangin yo no la ka jong ka national highway ngadon ki jingai ki baskem bat ngi kum ki samlang ngidon ki jingai ki baskem bala dang yo ka national highway ki kam jingo kai perthai kin kiu hakane ka dong ka Than chate lam ingi bat khamtam kin kiu hakane ka Than jong kane ka Than mau kurwat ka jongi bat kinwara ya shibun ki jingyo nong la dangi don ni ka national highway kinwara ki jingyo nong ki bun ki samla ki ban la ban trei hakini ki jika jingo kai kinwara ki jingyo nong ki nong di jing di bat ki babun ki liang kentup ru ya ki ban sabo ya ki guest house la ni ki homestay kuma kalong menta namar bangim padon ni kita ki jaka ki babiang wan jingo kai ki turis ki dang duna banwan bat ngim padon ru ya ki infrastructure ki babun ki liang tenga don ka jingai ki baskem bakani ka kam tourism kan ka wei ka ban la ban kentiu ya ki kam ya ka yo kami jam ki samlah kene dong ka Than tenga sngo badi ban dawa teng kum ki paiba ka Than Southwest bangin ban yo no la ka jong ka national highway kana bagan long shisha ka jingin tiu ye kam jingo kai perthai bat haki wei ki benta